Tang ini pendam lang kejeng duai. Ko kpa jengi bah benang iwan biang ahmad jme kene kena pai singi aplay. Banai go ime melori sada kene kini katayo baro chtio. Melada lem kan bengi aplay lang baki kam kejam kejeng kelong yeng long sem kejeng kejeng tray kejeng kta kejengi. Pada kuma kene ko por aplay ngilaban ke wa ye ko bakentang kejeng me aplay. Ban mani ban pendon brom ketang ko khoi kejeng me. Ban yos ngau ke ba me mon ban kren ngi kene ke jan me lang bau syakri ujong me. Ibu tiu syakri ujong me kum jo aplay pun ko bor mun sem ujong me baki eke brokin wana ka khet kejing snai kejong me aplay kar khui ka bentar basa jong kejing syakri kejengi maaf kilai kilat ke babon ngipan kar par katang Jesus grace amen ngin betang par ye kejing syakri kejengi ublay da ka bangir wai kejing ruai ka bar spa khandai puar ar khandai ar haba atrai ki kam jong me ngapar khat kat no adap de jing lengo bakrau nga i ki klor nga sngau jing ri uperthat ka leng saudong ka bor jong me ka pau ka jing ruai ka bar spa khandai pu ar try ki kam jong me nga perkha kat no nga da jing ling oba krau nga iki klor nga sngau jing reu pertha keleng sao dong ka bor jong me ka pau men sim jong a to ya ro ya u try me long ba krau men sim jong a to ya ro ya u try melong ba krau habang ayay leng ba kilaw balaw san ngas ngau jing pa ngau tiang kis uding naklarulong nga iki teki madang ngas ngauruki jing bel erbaso sing mensi jonga toya roya utrai melong ba krau men sim jonga toya roya utrai melong ba krau haba ublay luko nombenu ban pa ban shem panglot ngam lamenta hakadik na jingkit ka jonga uba usha uya ban pelat haryanga mensim jonga ya roya utrai melong ba krau mensim jonga to ya roya utrai melong ba krau anda
trai un wan hap deng jing risa balet shaying nang nianga un shao ya ukango kaya rokan yai sawa ngan benaru bublei ulong bakrau mensim jonga toya roya utrai melong bakrau mensim jonga toya roya utrai melong bakrau Kumbanya lamprang ya ke ke begini selok hakani ke jan miet gin pai sya ka sisi upol si kinong room ke benengkong kelenong ke bispau ke dekat ke bakat lai ka sisi upol ke benengkong sya kinong korin kelenong ke bispau ke dekat ke bakat lai ka jing tenju kam sya melangat hapi nrai tang ke ba ubri ula ban sya nrai ulei ulong bala ban syania ubanam sya bon tenju ipi tam ya kata ya kaba phi la nrai rangkat ba kata ka jing tenju un thauru ya kilat ban lai knang ba phila ban sha ya ka tau bleun ker khu ye kan tien bal pulien ka tien ka jangu yini pendam lang ha ka jing doi sai sen ab leng wan biang ahmad jume ka ni ka por ban ai ngu yimi ab lei ba mela dan lem kat ban ni kum ka balang ha ka ni ka no phai singi bingla ban tei ka ni ka duan sai sen pa ab lei ban yoro pendan berom ke teng ba khoi ke jang me bat ban yo sngo ye ke ai ke ba me mon ban krani ngi ke ne ke jan me na ble ki wan ban bu ti ki long yeng baro ke badan ha po ka balang ke jingi ki para bangai ke jingi able ki badan ha la ke jong yeng ki sam ke jingi able hoi ki dan pedeng jingi ki badan ha ke jingi sitam ki met ki phat ki jong ki la ban dan ki long yeng ki long sam ke jingi able ki la ban dan ha ki hospital ki la ban dan jingai na ka yeng ka sam ke jingi she ki wai pat ki jaka jaka jing sumar men dan lem kat bat ki aplay men surpa me me ka snam ka khoi ka jang me men sai ki ka snam ka khoi ka jang me aplay bi kala ban yo ka ta ka jing pin khia na ka khet ka jing snai ka jang me ho aplay ngi bu ti ru ki long yeng ki badan ka jing long reu kan thai ka jang ki aplay men long khpai ki long yeng ki long sam ki jang ki men pandap biang ki jan kam ki jang ki ho aplay ki dan ru ki bamla asban ki ka yeng ka pang tang ka jang me ha ka jing no jang karta ka jang ki aplay ha ka jing long to men ka jing ki aplay men ai ki ka jing hon ka jing so ka jing ka men ha ki si jang ka jing em ka jang ki iwan ban tu ti hi ka balang baro ka wai aplay nado ki pastor ki temen besan ki dhot jang ka committee balang hoj aplay ngi wan ki long yeng ki ba phe ka kom prakhat jing ka pher aplay ke baro nrei ka ban telun ka kam ka jing me halor new lom hone nom thmai ai binglaban penrit iladi aplay ban ngin pediang ya ke ba bhatam kenam nglaban ting shan aplay ke baro binang laban pen priang ya kerteng ba khoi ka jami aplay lang ba ka jing penya ka jangi kom ka committee balang ya ka balang ka jangi ya ka ba me mela sang halor new lom ngi kar pat aplay min dan lem kat ba ki project jang ka balang ke ba fair lang ba ki mission field ki mission worker ki mission teacher kum ju aplay bikinang laban ya chaprang ban pen priang ka gospel ka jang me ibu ti ru kum ju aplay ka coaching center jang ka balang kabala persyang ban im singi aplay ban penyang i khon samla jang ka balang lang ba ka ne ka center ha kita ki competitive exams ki jang ki aplay ki ba ki nyale begila ban yang hala ki jang ki jat ki jang ki ho aplay ki dan jibu ki ba karni ha ka jing em ki jang ki ha ki jing ko abrai jang ka popat ka do ki dan ki long yeng ki long sam ki jing aplay ki dan ki jing ki na da plan ki de khot ki jang ki ngai scam ba ki ka counseling center jang ka balang aplay kala ban pan ki em pat sa si se ni ki baro nado kita ki balang op ke ha ka jing em ki jang ki ban te biang ki long yeng ki long sam ki jang ki aplay bat binang la ban ya chaprang ban syakri me aplay kum ki khon jang ka balang ka jang me kan maru kum ji aplay ngi kar par me men dan lem kat
Bat kita kiri ke mampariyo sengau kerteng ke bakhoi ke jang mi ablay. Kidang dan cibuan kiri ke mampariyo sengau bamela palo jong khon bela khamar wei shkini perthai. Bat uno bangai hu ablay unyo ai kata ke jingem ke babam jukut. Min play kilat kilinti ablay. Bikilaban penjam lagi donut mau ke jong ki ablay. Bikilaban siap ban play kerteng ke bakhoi ke jang mi ablay. Ibu ti kita ki mission worker baro ki badan kaleng slak ni perthai ablay. Kam tam kita kiri ke mampariyo sengau kerteng ke bakhoi ke jang mi ablay. Kaktian juga ke kerencai ti kena gospel dan jalap ke pendiri baro bar ke bakot kan sawan. Bikilaban pendep lagi jong ki benda ke jong ki bagada ke jingwan arsin ke jong mi kan urlong ke sengi ki ya jong ke jengem ke jongi. Waj ablay ngi duai ru yakni ke pandemik ablay ke badan hari ke perthai baro ke wei. Hari India ke state ke jengi baro ablay. Mendan lem rekat bikin nong sensyar baro bikin agi ke bor ke jing start ke jing syampang. Bikilaban pendep lagi jong ki benda ke jong ki ho ngimla kelam dapen pau ke jing sengungu yumi ablay. Bakar badang mi ke sengi kala nang her ke baro. Bah ke wei ke sengi ablay ngi ni bingin yoi ke da ke jing penkia. Lang ba ke senam ke ba me melepen tu halor ulum Calvary. Kerkur kumju ablay ke khon sebet ke ranglay besem ciliangi besa kema keleng slak ni bethai. Tolong kepalong keme ki pendapan biang jalan kam ke jong ki ablay. To pediang jikat kerpat ke jongi kene ke por ma kelai kilat ke babun. Ki pan kerpat kerteng Jesus Christ. Amen. Hakane ke por ngin yo ai ke jing ruai special number nai Vanessa Nongrum. Kerting jang ka jingrai kadai upenlat janga. Hey
Tau beli kerkui kikon samlai belai tu kubur lang baka jingrai ke jangki. Ubelai kerkui pi lang bagi sap ke bau lai pi bagi nang laban yai syakri u ha ke jengem ke jangpi. Ha ke kupor ngila poi syakawai pat ke benta bagi yo sngau ya ka ktien ke jang ubelai. Ya ke ai ke bau belai mon ban kren ngi ha ke dia ke no pai sngi. Tang ini pendam lang ke jing duai. Saya sian pada abelai ngi mana khamat jume ke dia kupor banai ngo yemi ablem dalam kar bani hado ke dia ke khiliman. Ha dia kupor abelai ngi wan pan karpar me men play ke jing mot ke jing perkhat ke jing ya play. Mungkin pentli ke ai ke pro ke badan ke jing mot ke jing mungkin yo sngo ke ktien ke jang me lo bau syakri jang me. Ki bo ti yo syakri jang me kum jo ablai pan ko bor me men siang jang me. Mengila ban pendap ke ni ke benta ablai ban pen krau ya ke borom ke jang me. Kerku yu benta ke basa ha ke ni kupor ki pan karpar ke tang Jesus Christ. Amin. Kebenta ke bakwa penyeslok ke ni kupor kalau ketuk malah pulia mene ka siti ke benang kong upol sekinong keren kalau nong ke bespau ke dekat ke bakat lai. Bangin kam sutu kamut ayu ke ni ke dekat ke bakat lai ya ke bau upol ukren ha ke balang ha koren ngin pai ha ke to kalau nong ke bespau nado ke dekat ke benang kong. Namar ngambon pepinom tiap ko para bangen bagi kepajungi baro kila long hapo taulo bad baro kila ya lengba ya kata ke duriau bala penbaptis ki baro ya Moses hau taulo bad ha kata ke duriau bad baro kila ya bam ya keju ke jing bam bekenjaman sim bad baro kila di ya keju ke jing di bekenjaman sim namar kila di nau tau mau siang bekenjaman sim bala bot ya ki Tiu tau mau siang ulalong ukris. Ndrai penban ublai sium las ngau bah ya ki bam khambun ki namar la pen kenlan par ya ki ha kari khlau. Ti kini ki ai ru ki la ya ki long ki jing maham yang i. Khnang banginom ikwa ya ki ai ru ki basniu. Kumba kita ki ai ru ki la ya ikwa. Lamne wat long phi ki bamane blai thau. Kum ki ba na kita. Kumbala tho upat ba ule syong banya bam banya di pat kila yang jot ban nin le kai lemne wat ai bangin le nuti kumbana kita ya ke bala le nuti pat kila kelon yap ti hakawai kesngi ar pho lai hajar ngut lemne wat ai bangin tinju yu trai kumba kita na kita ke bala tinju yu bala penjot no khot yaki da kita ki besen Lemne wat ya kenyum pi kumba kita naki jong kita ru ya ki balaya kenyum bala penjot no khot ya ki dau tau bala penjot te kine ki ai baro ki lejia ki kum kidak la tho te ya ki ban long ke jing sneng ya ki ha ki bala jia ke jingkut jong kirta naba kumta utau ubamut bo uyang tu un sumar yo un kelan Bat hang tu kawan ke dekat ke bakat kendai ke baong. Ka jing tenjuk kam cemlangat hapi. Ndrai tang ke bau beri ula bansya. Ndrai blei ulong bala bansya niya. Uban amsya ban tenjuk ya pi tam ya kata ya ka ba pi la. Ndrai rengkat ba kata ka jing tenjuk un tharu bat ki. Ya ki lat ban lat. Kenang ba la bansya ya kata ka jing tenjuk. Ka ai ke bengila ban ring jing mut hang ni kalong Upol upai kendiat sedien ban pen ken mau ya ka balang ha koren ya ki brieu ki bau blei ula le bha ba du la kerkhu ha ka jing em ka jang u ki long ki brieu ki bau blei ula jiet ken sai la ringi pulie ya gini ki dekat ku mangila pulie mentan na do ka beneng kong u blei upol upen ken mau ya ki jing tenju u blei ya ki khon Israel ha ka jing ya lenti ki jang ki Nari Egypt hado ri kanan. Uong ki bapla ki lajia ka jingya lenti jongki. Ki la yo I yu lo ubay alam lenti ki mensngi bakin light na ki jingma. Ya ka bangila ban siam ka kitab Exodus kelenong ka bakat lai ka dekat ka bar huai. Bat kelenong ka bakat saw ka dekat ka bakat kendai. La pelai ki syiliang ka duriau besau. Kini ki jingja kala pelong ki khon Israel bakin dan ke jing ngos kem
ha ka jingedei bat Moses ubolong uta unong pelat yem yaki na kari Egypt bakin lai syakari kanan kumbala puli mene kilaya bam yaki mana hari klau kedekat kabasan upol upen kan mau ya kajingmi ko om nau mau siang kabapan yesriem ha ka juk jangi bat ukris ha ka kitab jingkhen kaya thu kumno ublei ulapan ki ya ko om nau mau ban penja sliang ya ki khon Israel kani kalong ka jingjia bagi khon Israel ki kan mau junam ha ka jingem ka jong ki ban chu pen kan mau hang to ha ka poi hang to ka om kamdan ublei padu aron kilale chu Moses badu ublei ulong yu aron bad yu Moses ban tiet yu tumau bad ban kren yu tumau bad kalami ka om bad kani kalong ke ka jingjia ka phla ha ka jingya lenti ki khon Israel na kari Egypt syakari kanan upol upen kan mau ru ya ka balang ha korin bad upen kan mau ru yangi marwe shimet kum ka balang hangni hanong thmai ba padeng kini ki jingle ba bha ki jong ublei ya ki khon Israel suki kilangop habun ki jing penchoi pat kilangop ha ki jing knyum ki babun bat kila persyang banyale persya ya ublei haba kini ki jia kala pelong yu ublei bah ka jing bisyar jung u ba baro kindayap ha karish yap ngipule kitab Exodus ka bakat saw lai pho ar ka ong dasisha ken pinom poi syakatakari ya kabanga ngalas mai lakentiu ila kakti ya kaban penchong do ya pihaka ndrei tangu kala badu Joshua ndrei ki khon khana jong phi ya kaba phi ong bakin long ka jinglute ya kita ken ngan walam syakatakari ya kaba phi la nyau beng kumbangitiap nadu bakimi nari Egypt ki poi tang ha kaduriau basau kila khnyum yo Moses habaki kimla banya cheshiliang kaduriau habo Moses udan haulom Sinai ban shim yikisho kum no blai ki khon Israel kila kanto yo aran ban thau blai thau do khon masi de ka ksiar jongki bat kila mane yauta ublai thau sau posngi Moses uja bat kila hap hai ke jing penchoi ban sedang biang ya ke jing mane pelai thau mdei tangkata latap yaki da ke jing shong sang kitab jing khain absan iwe du khat khandai ka ong bat ki Israel kila shong sang hashitim bat ki briu kila sedang ban klim bat ki khon kan thai jong kari Moab kini ki jingle ublei ula penjia ya ka jingyap them kumbangi pule mene ka khtian ublei hakani ka kitab kong arpsau hajar ngut ka kitab jingkhan arpusan sau hakani ka sithi upol chekinong korin wong arpulai hajar ngut bala pi pe ha commentary kalong ba Moses ushim yakitu ki kumbo yoi om kumbala tho ha khtian ka jong ublei kadai ka assessment ka jungu ha ka to ko por bat ka don ka jinge per arpulai hajar hakani ka sithi jungu shekinong koren bat ke kitab jingkhen klandong ka barsan ka dakhat ka basau jia ayu hadien kata ka kitab jingkhen arphuai sao hadu khanriu ko ong ti upat ba ulakren persya yu blai bat ya Moses balai ba philawalam yangi nakari Egypt bangin yap hakari klau kata kalong kajingkeli jongki khon Israel yo blai bat yo Moses tiu try ulapha yiki senpu ding hapdeng utau patpa kilapu yaki brio tikilayap shibut ki brio Israel kabagi labru hakani ka sithi shekinong koren ka kitab jingkhen kala nong ka bakhat rieu ko yathu abau kora udanan bat aviram ki alam yiki brio ban khnyum bat ban persya yo blai hakmat Moses ka jing bishar ka jo blai kalong babon naki kilayap bat kiladu no yala ka jong ka jingim
Upol ya tu bagi kon Israel ki long ki brio ki ba ublei ula jiet kerpang Ndrem kim shim lalat ne ki jing bin shoy. Bat ka jing le persya ka jong ki ya ublei. Ka ka bagi kon Israel ki ya ka long kum ka jing tenju ha ka jing im ka jong ki. Balai ki ngat ha ka jing tenju ki ba buon ka long ba kim ya kat kum ka mon ka jong ublei. Para bagai biet nyitip baka jing kular ka jong ublei ki kon Israel ka long tang sao po sngi. Ndrei da ka jing yale persya ka jong ki ublei. Bat ka jing bom syania ka jong ki ubriu ku jong ublei. Ublei ula penya je ki sao po snem. Hoi ki lele persya ublei. Ndrei ublei ulong ubadap da ka jing maap Bat upelak ye ki na barok kita ki jing ile persya. Bat ka jing tunjuk ha ka jing im jong ki. Wat lari kila duk no yo kinong yalam jengki Moses shwa bakin poi syari kanan lari pipule ke kitab Deuteronomy hang tu kalau nong ke balai pun re piniui ba ublei ulai alam yo Moses hadu ulom nebo bat nang tu na drong lom ula pen ya kari kanan ya ke ba ublei ulukular ya kikon Israel. Andai namar bo Moses ladangi pai biang syakato ke kitab jingken kelenong ke bar pau. Madamar bo Moses badu eran kim shimla kongo ublei kim shimla pendan belum ublei hakato ke por. Ublei uong yiki bakin keren hau to ma wan penmi ya kom. Andai Moses ulat tiet du ding du jangu. Bad hang tu hak kitab ke bar pau. Ublei uong yu Moses namar bamem shimla pendan belum yang hakamat kikon Israel. Men ampai syakari kanan balar pipuli tang hang tu hakajuk lenong u aran ula khlat no hakajingalam kejongki yaki khon Israel par hang tu ladingi puli ke kitab Deuteronomy u Moses ula pai thek katkum balabu ublai ula dap shispa arpun rusnem andrei shim lapai syakari kanan kata kalong ke bo ublai ula le phla ha ka jingem ka jong Moses but day hang tu baula sayu Joshua but kila poiso sha kari kanan ublei ula tunju yaki kon Israel sao pos nem ha kalentia ka jong ki but khadu khadwai ki poi sha kari kanan but day hang tu ba ublei uong bau mu u pol open kan mau yangi hakane kelenong ba ki e baro ki jing tenjo ki long ki ki ba ngin la bansya ba du blei un play ki lat ki lenti rengkat ka jing tenjo un tharu ki lat bangin lai un airu yangi ka bor bangin la bansya kita ki jing tenjo bat ban pelai yangi na kita ki baro Kai ke bang kwa bandringi ke jingmut ke jing perkhat ke jingi kum hakane ke por kalong para bangi kai ke jingja ke jingim ke jingi hakini ke si phau banai ke baladap kalawan kata ka khlam ke baki ong ke COVID-19 ya ke ba ke World Health Organization kalaong ke pandemic menin gidang epek hakane ka News Al Jazeera udon uwei press reporter yau bala pha ban leche Wuhan kajaka ke benengkong ke bami uniu virus ngam te pi ju ye pet nyam ya ke to ke news channel hang to kila peni ulet nengkong bat kumno bo uniu virus ula sedang na Wuhan bat kumno kila khang namar ki suba bade ne kitu ki merat ki baki ketuka yo bade kitu ki merat baki wanra yo niu knyang jingpang ula le kitu ki jaka bat la khang lut ki kitu ki jaka bade kitu ki jaido badai nang tu suki kila sedang ban par ban pur niu knyang jingpang kat hadu bola poi syakeleng jong ke perthai bad kai ke bala pen stat ban poi u hadu koto kalong ba koto ka por kare kata ka Chinese New Year baki ong bad ki Chinese lari village ki dan keleng setelah jong kene ke perthai lari village po Hawaii ki Chinese ki dan chip ho pateng kila don ha koto ka jaka badai ke Chinese New Year kilek shala ka jong kari ka jong ki i Chinese ki long ki brio ki balong perking bha ha ka jing dei ba kata ka jing rakhe ka jong ki ya kata ka New Year
bat day hadir nang to utuk nyang jingpang ula par ula bat habagilet pai pat chiki ri jong ka parthai hari Europe hari Amerika she Asia bat shwai ki ketlang yau tuk nyang jingpang bat ula par stat kattu ba ka World Health Organization ka kalashim ba kala day kata ka pandemic Nilaya yakini ki shpotli ki benai nilasya shibon ki jinge bat ki jing tenjo ki bakum ki banget nila banong bikilong kita ki jing tenjo ha ka jing em ka jangi kumba ki kon Israel ki yat ha kalanti em ka jangi nilasya set ki yeng ki sem ki jangi lapar kheng ye ka yat ka yeng jangi bon ke layo ru yuniu khnyang jingpang dan ki baladu no yala ka jing em ka jangi mdei tang hari India hari hamai khalea ke jangiru lambat hekiri jong ke parthai para bangai bi ke ai ke bangakwa ban shon ha ke jingmot ke jing parkhat ke jangi kalong suki ngiyo i ye ka sang kati bat ke bor ke jangu blai ha ka jing em ke jangi kat banang ya kisingi ngiyo i bekine ke jing jinjo kila sedang ban lat ha ka jing em ke jangi ublai ula ni kita ka bor bengila ban sya iki bat ki jing tenjo bat ula play yang iru ya kita gilat bangin light na kita ki jing tenjo laringi pai haka statistics kumbangi yoi hado menin hamai khale ya jangi baro ki bayo yuneu khnyang jingpang kilong khala hajar nyuspa san phu prangot ndre hado menin kisa satang shispa ar phu ar ngot naka khatlai hajar nyuspa san phu prangot kisa satang shispa ar phu ar ngot ki badang don yuniu kenyang jingpang pala dengia katkum ka statistics kalong tang not point pra naka shispa tang iwei naka shispa umdan shu ki badang don yuniu kenyang jingpang bala de pipej hi man la kasngi ki don stang ar lai sangot ki bayo yuniu kenyang jingpang man kasngi ladingi pai shikari India kajangi ki bayo yuniu kenyang jingpang kalong shiklur nreu lak lai bu kandai hajar nreu spa pra phu sangot nrei ki basa menta kilong tang shilak pra pusan hajar nreu spa nreu phu arngot shiklur lailak praspa lai phu pra naka shiklur nreu lak lai spa khandai phulai hajar nreu spa pra phu sao kilayo ya ka jingko jingkhia bat kini ki basa shilak pra pusan hajar ngot nreu spa nreu phu arngot kilong tang iwei point nyo naka shispa ki badang don yau niu knyang jingpang man la kasingi la ngi pe ki ki benai September Oktober da ki lak chisngi ki yo yung niu knyang jingpang ndrei hadu menin sa stang prahajar kandai spa prapu prangut ki bayo yung niu knyang jingpang man kasingi kai ki bengila ban ring jingbot hange kum ki khon kristan kalong ba ublai sham la eno yangi bat kombo ublai udan bat ki khon Israel hadu bakin depoi hakari kanan pa ublai ru undan lem rekat bat ngi hakastiet ke jangi hakari India ke jangi bat hakari jang ke partai baro ko bai nginomya ye kita ki statistik jang kiri jang ke partai namarkan ba me ka por bat nimla ban pendep ye kata kai wei ko wei ka ba ka pa shai kat kum kene ka jing ong jang ka khtien ka jang ublai ka long bat un play ru ya kalat ba phi phila ban lai na kane ka jing tunjo ko mangitip menta kari India jungi kalala ban penmi artli kita ki injection la ne ki bengila ban ong ki vaccine bat kini ki layat menta hari India ko mangi ui ki layat bat ki bayo ye kita ki side effect ki long ki baduna e hadu kata kai ko boblei ul kerku kerpang kalong ba kini ki vaccine hoi kim day ki bala ban pen kot yangi na kane ke jingpang nrei ki long ki vaccine ki bala ban yada yangi na kine ke jingpang kino ki vaccine kim ai ke jingpen khia nrei ki ai ke jingada
na kene ke jingpang bat ke pasultanat kalong mentan chua banganuan ngai I ketuka upha wei perlok jungai ke WhatsApp bat ki ngitip bakari India kalala ban pha shipho million tali kini ki vaccines sha ki wei ki ri jang ke parthai kum ki ri Nepal ki Bangladesh ki Burma ki Maldives ki Seychelles bat ki wei ki ri hakari Afrika ublai ula dalam rekat bat ngi bat ngai scam bakalong kasien ke benengkong bahapo shipho benai kilala ban penmi ya kene ke vaksin hapor bakawan ke Spanish flu hau kandai spa khadar ha Spain ka jimpor de ki post nem ban develop ya ke to ke vaksin ban ya da na ke to ke Spanish flu andre ki sngi bat ki ya ki jangi ublai ula dalam rekat bat ngi bat nanong ba kata ke jing tenjo bat kata ke jing kular ke jengu bon pelat jangi na kita ke jinge ha ka jingem ke jangi kila urlong ha ki sngi bat ki ya kumjo ndrai ha ke jo ko por para bangai bi to ngin nom ya khen sting ka ktien ublai ka kren shai hang to ha ka dakhat ka bakhat ar ki ba pulie mentan na ba kumta uta ubambot bu uyeng to unsumar yo uklan ngem dai benong bangila yo iki baro ila lo ikta ki jingida ka jingem ke jingi ngin klet no ya ke ke bangi dai ben le ban ya da ngi na unie uknyang jingpang to blen kur khui kini ki kentien wal slok na ka benta ka borom ka jangu amen ngila poi sig bawai ngini ruai ka to ka jing ruai ka ba sau spa sau hulai sau lai to yalam yangi ko kenra kat bangidang ya chiprang ha kilan ti e bat kelan ki bangi kendo lang ki ele ka do bat men sem menta e la shibut chion ki jing pen choi jong ka parthai ki pendap da jing pumhun hadien kini ka jing ruai ngan karpat ye Reverend W Shila ban pelaj yangi da ka jing kerku penwai ka jing ruai ka ba sau spa sau hulai to yalam yangi ko kenra kat bangi dang ya chaprang hakilenti ebat kelan ki bangi yaken dolan ki aleka dobat mensim menta ilashi betyon ki jing ben shoy jong ka perthai ki pendap dajing bam hon kom no yat ki bajeliu hi kai try dengan snow clan ha ki jing at pelong jong ki nganom shem ka jing le ran Aingan ko mit shakilomba kiba don shashilyang wa Aingan bat kaktika jong me haki ko try babha Tengin nyawai Hakabawai na utada ai ba kajing eat ba kajong blay ko pa na bam jukut shabam jukut kajing ai kajong Jesus Christ bo try ka badap yang ya kajing im kajong iway piway lembat kajing slok ka bathiang ba masaj bor ka elam ka hikai jong men simbakut kini kajing kerku ki belong lai hawai blay kini long rengkat bat ngi iway piway bat baro gitu ki badem ki pamani me ha kane ka ri kajong i blain satlak jong ka perthai ru na do mendash tu ki bam jukut amen